Ke National People's Women's Front hapoh ke jingialam ke Presiden bat MDC ke Nongskhen Kongres Mary Kharpuri hak sngi Balang ke Leit iakynduh ke khynnah skul ke shah dung da runar injekshon haki runar ke Jaiaw Jaiaw Pdeng. Jingialam ke NPWF ke Leit kitbok ke riang yang ke khynnah ke Balang don happening ke jing shah sumar hapoh Dr. H. Gordon Roberts Hospital bakanyo ke met ke bakoj bekhia bakila jingiarap da kasong tingka. Ke NPWF kelap penerima juri kini ki runar kibala thombor yang ke khynnah bat kintu ya ke sarkar jalla bat ki pulit bat ki ben shimkhia bat ben kem mardor ya ki runar ki blan kti bat deiru bat pensitam da ka bating kenang bakum kani ke jinja kan omjia shu ti nakaliang ka jong ke NPWF state NPWF da ka jing sukhia Adien bangi lai hakilat pathai khubor ba ini khynnah iba nong berangrit mo kubong no te kajing sha thambor ka jongi hakini ki khndiat sngi ha ki breu ki ba mla bantip de mano mo bat kham tam kajing thambor ki jongi ka balong ka ba mpajuja khoj hakani ka jala ka jongi ka ba da u syringe kubong no mo baki dung ye ho ngimtip ke kita ki substance you kaba let's say ki dung ye but ke kaba ki thmuru ki tip tang maki rain nakaliang ka jonga but ka kenhun ka bangiawan mentakasi nakaliang ka joka state NPWF ni penram jor shisha ya kini ki runar ki ba le ya kini ka kam kaba balong inhuman kumbang no mo kabam sngo ya hap satya namar ba hakijing yu ka jongaru namar ka jala ka jongi jingjele ka joni drugs ru kala long sha papalan tele se kini ru kidei le se kita kiba ju kerni hauni jingdi ko mga ong ngimtip idi ka substance yu ka ba ki injek ini khynnah tin rei nakaliang ka jonga bat ka kanhon hite ni sngo khia hado kata bat ni penram jur bat ngangit scam ba Dehi sisendan no ban yo ban kemi kini bat nakaliang ka jongaru ngakarpat rit ka sarkar bari ka police department jong ka state ka jongi ka bakide ben chimkhia ba kinyo ban kem mardori kini ki khynnah namar bat ban ai da ka jingsneng ka bakraw namar ba kamde ba kan wanja kumne bat omtang kani ka case kani ka issue rei niyo I keleng sodong ka jala ka jongi kini ki sngi ba kilong kameru shisha kisha thambor ha ki liang ba pher te kaniru ka penlong yang iba ngin sngo khia do kata kum kilong kame ka ba ngi sngo ba ka sarkar ka di ban chimkhia kumno ka ban ai ka jingada na ban ta kilong kame mo kum ka domestic violence ro kala shilkhai ba hagani ka jala ka jongi om tang kata hado ban chim sai ya ka jingem ka jong kilong kame ro kala kerni hakini kisngi tengangai scam ba ka sarkar ro kan chimkhia bat ka police department ro kan chimkhia bat om tang kata ro bat bade bante ala kam sendan ya uni drugs namar drugs ula jele shaba palat akani ka jala ka jongi de ben shim ka sinjam ka bating ba nhap man wat ikilat kilinti kumno ba uni drugs yo ban rung hakani ka jala ka ba ka jongi barkala de ka por ka ya jongi barok khai bangini yang telilut nado ki nongshong jo ka jala ka jongi hadu ki nong mi khmat barok khai hi ki sang bhalang ka ba ngide bani yang teli bat bangin rat dingkhong sendan ya uni ujing thau ubalawan penjat ya kan ka jala ka jongi hado baw la penjat ru ya kilong yeng kilong sem ki jongi